Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive Member jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ubedai pet ya katanat elaka baru bami khmat ke council sha ke regional committee ke sarkar jilla na ke benta ki jaka Haribhoi district ule yatho ba ka jinghe ke jaka kalong kumba 6000 hanyo spa hanyo pukundai pon kendai pu south square meter na ke benta banyak keren pen bet put ha ka wat ka baar ha pedeng ke Meghalaya bat ka Assam ke regional committee kabalalam khmat dau sembut menteri rangba ba preston tensong kumu chairman kaladep ban yakendo hanong po hagalai pho trik ubnai naiwing arajar arpu ar bat hakani ke jing yakendo ya kren shwa tang yaki jaka ha block 2 bat desh dumria naloru ba jambor ki weipat ki executive member ke KHADC ki balai ranlang ha ke regional committee ke sarkar jilla ki kinthop ya uba Victor Rani MDC ke jirang bat uba rangkin sai karbuki MDC ke umroy kat baki weipat ki artli ki jaka ki long ke bordwar bat ke nongwa mau tamur bat ki kot kisla an sasai ha ka sen shong jingyalang ke babut jong ke regional committee uba jambor ula ong ba ke KHADC kala IT ya ki kot kisla ki bala lum na kisim ki nongelam hima ki nongelam snong na artli ki jaka ki bahap ha ka block 2 bat ke desh dumria bat ki kot kisla ki badai shepang ke borduar bat ke nongwa mau tamur an sa IT ha ka jingyalang ke babut uli atho ru ba ke hima nong spung ha ka thain borduar ka kam prat li ki snong kat ba ke hima jirang na ka thain nongwa mau tamur ka kam kum ba khat south li ki snong ka de ki jing shisha ba menen ni dan ya ka regional committee jong ka Haribhoi sector anti po nong po office jong DC je kumba pi ong ba ka rule na galeng jongi ka council ha ga bide bat ka jing penbet put ha ka kela ka ba ar deng jong ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam je bat kumjur kumba pi ong ba nga de wen ki khat jong ka regional committee je ka de ki jing shisha ba na galeng jong ka kurman kala thungya na ka council ya nga kum yem chat jo ka ilaka bat kumjur ki argot ki para yem iba Victor Rani bat iba arang kansai karbuki te shwa ka regional committee ka bangi shong menen ti hamon po te nagalang jungi ka council ru ni don ya ka boundary committee ka bala convince nagalang jung CM ka arko artrek te ngila khat ya kini ki hima baro ki ba hab hapo kini ki southerly ki areas of different ki ba hab hapo ka Haribhoi sector kata ka block 2 nanta ka dish Dumoria ka Bodwar bat ka Nongwa Mutumur dan rekat kum ke jing ikut jong ke regional committee ka bangi lay kendu mengiki member ha ka kamra jong chairman u deputy chief minister kalomba yamanta ngindang yakran chua yaki artliki areas of dispute ni pembiang yaki kot kisla ki ba yadei na kabanta ki sakhi satar ki jungi ha ka bidai bat ka jing claim dan ka jingkam ka jungi yang put ubudai ban hab support ka jila Meghalaya ka jungi te menen kesngi nagaleng jong ngi ki representative nagaleng jong council daga jing sungtu jumot lang rekat bat ka boundary committee rekat bat CM ngilayo banra ya ka presentation aka ba ngila place hatman jong ka regional committee te ningkong haga bidai bat ka block 2 aka bidai bat ka block 2 ka areas of different ka ba lane baro kata kisnam kedai kumba 6000 khandai point prapupra square kilometer yar juga area of different but kani ka block 2 hi kumba ka long katkum ka notification jong ka khatlai trik jong april jong ka snam 6000 khandai spa sam way kani ka jaka baro kadai ka ban transfer syaka Assam saka mikir sa district te rei ka ikan nongrem ka jongi pada kalongba namar ba kane ka area jong ka block 2 ka hap hapo ka hima khairem but hapo ka right nongtung te kumba kalong nakaliang jong ka hima khairem
ya ka jurisdiction ka bidai na ka banta ka right bat na ka banta ki villages bat kumju ru ya ki jaka ki puta ka tu ka area jong ka blok tu kamut kadang penyat hadu kini kisi ki banta tebat ha ka ju ka perru na ka leng jong ka right nong tung ka jupha berabor ya ki memorandum sa ka council na ka banta ban kerpat ya ka council bahkan ya keren ya ka sarkar bahkan retransfer biang ya kita gisnong sepoka jela meklaya te hadu kini ki por bangi sa la ka skurman kala notify bahkan don ka jing penbait ya uput usam bahkan ka phase 2 te nakaleng jong ki kila pha ya ki presentation ki jong ki nakaleng jong ka hima nakaleng jong ka right nakaleng jong ka senjuk ki rangba shnong kutu ka border area bat kumju ru nakaleng jong ki senjuk jong ki sau shnong silang wa umyam te kine baru khot kisnong ke baki ki la pha sangi ki dan arpu arteli kisnong te yekine kisnong baru ke dai ki bala ke ba hap hapo ka jingpet ke jingjingo jong ka hima khairem lengbaka right nungtung te hapo kene ka right nungtung ki dan saki khat lai kur bat ki dan ru ya ka register khendau ka jungki kaba kila ala penskam ya ka jinglong try ka jungki ya ka ti ka cekah te kidanru sabat kini ki mau saknam ki mau tepsing kita ki mau bena kini ki lau kentang ngata kita ki mau di kiat ki mau do ki nagaleng jong ka right bat nagaleng kan ka senjuk ki rang ba snong ka border area rangkat ka hima khairim kila ban somet lot sangi ka council kum ki dokumen ki ban pensisya ba kini ki kisnong ki dai ban hap sopoka jala makhlaya nomor ki dang da hap apoka chimping jongka hima khairim berkarai nungtung te yakini ki kot kislabar khot ya gede bat kaneka blok tu men kesngi na galem jungi council ngila da ban compile bat ngila present shaka regional committee te na galem jong chairman jong ka regional committee ru deputy chief minister ula da ban accept begini bat ula ai ka jinkular ba kin haban simkia ban yakran berkasar kan asam dala kumung batkan haban retransfer biang yakini kisnong wala da khat kena spa sentui la da kat ku notification jongka jela asam kebana pemi ga kasat la da ban transfer sepuluh ka jela asam hakane ka distrimuria kane ka hap hapo ka hima shillong hakapor jong british ka hap hapo ka hima shillong bat hadin pat bala pihak ya ka hima shillong apdeng ka khairim bat ka melim te mentak ka hap hapo ka hima melim te kini hangni ru kisong kini ki tribal ki dan chispa san potli kisnong bat hangni ki kisong kisa kini ki tribal ki dong ki khot ki amri karbi te kini ru ki dan la ka jong ka riti ka dustur bat ki dan ru la ujong em ubaki khat rechu hadu menta ki dang ya praktis ya kanika ka dustur ka jongki bat ka khana samari ka ong ba kini kisnong kane ka area jong ka dish di moria kadai ka ba hap hapo ka jing pet ka jing jingo jong ka hima shillong bat menta hapo ka hima mlem wat kum bakalong din ba nilayo la ka jong ka jela te kini baro kila hapo ka jela asam ki development ki baro khat ki depo ka jela asam ten rei menta kini din bakili i bakala don kini ka jingya perkhat ban penbet yu purusam tena kaliang jongkiru kilawan ban approach sengi ka council saka himam lim te ngila da ban kolek ye ki kot kisla ye ki jing pensisya berkhat bat ya kata ka willingness ka jongki bakin ko abandan support ka jela bakhalaya te kini berkhat ki dokumen ki bidai bat kene ka disdim muriaru daga jing wanra jong ki ka right khat ar bong thai yo bat nagalang jong kahima melim sa council haka arpu artrik kumangal ong bangidon ke boundary committee ngila kolek lo di kita berkot ngila compile ban ngila pha saka regional committee nakabanta kan yo ban yakran ke jela asa kan yait lang bro sautuli tang balong hakene ka jingsong ka bangisong menen kamun gidang ya penbet penbiang soya ka bat ki niki artli kumangal ong ke block 1 ke block 2 bat ka di Sidomuria
Next jingisong padelong ni keren saya ka Bodwar bat ka nongwa mutumur. Dengan suku aban pun kemaru ba nagalang jungi ka council nandu ka khatsan trik jung panai disebar arjar akuai ngila da ban pha lut ya baro ki dokumen ki bedai bat ki put ki sam ka ba ki hima ki jungi ki claims ki kam ba ki dei ki ba hapok ka jurisdiction jungi te nadu ka khatsan trik jung disebar ngila da ban compile ya ka report ka jungi bat ngila da pha se kuruna yan rei hakane ke jungi keren hakane kawat ka ba arpat nge isat au hi gitu kiju naka taika ka compilation ka bangilale na kabantaki khat atliki areas of different ki bahaba pokori boy sektor ka ba nagaleng jungi ngi represent nagaleng jong council te ka ne ka block 2 ka don kamba 6000 khandais point prapupra square kilometer nang ta ka kene ka dish de moria ka don kamba south pa prapusau point nyok square kilometer nang taka Bodwar ka don kumbachi Chispa sa punyo point prapulai square kilometer bat ka nongwa mutumur ka don Chispa lai punyo point san iway square kilometer. Kata ka ka area jom kini ki areas of different ke bangin ya keren hakan ka phase 2 ka bidai bat ka ribo sektor. Haga bidai bat ka nongwa mutumur bat kumjuru ka Bodwar. Hangni kidan kahima jirang nanta kahima nongklau nanta kahima nongspung ki bahap hakini ki artli ki wepat ki areas of different ka bangin sa ekran te nagalang jungi ngila nodok arpu atrik ngila dap khot ye kiru te nagalang jung kiru kila dap ban kha jangi kot kisla te rei ye kide pat ngin compile separately anda ka regional committee kala pembai ban khot biang ye regional committee tenaga lem jungi ngila long ready ban present ye ki dokumen khot ban bang ekran alor ka ne ke jing put ye ki artli pat ki jaka ki area of difference